Hello paralok, rawan baroh bad kumjuh ki paralok, ki parajor baroh khoit kiba ju smat ban thied ki tiket lucky draw na kawei ka por sha kawei pat. Te paralok parajor, nang thied tiket lucky draw sngewbha lashai ka sngi kaba dei ka 4 tarik, sngewbha ban wan ïashem bynta lem hangtei hapoh Malbari, ha kaba lashai ka sngi yn ai da ka local taxi Shillong Region ha ka lucky draw. Hynrei lada phim treh ïa kane ka local taxi, yn ai ïa phi da ka pisa kaba shong dor 7 lak tyngka. Te paralok, nang thied tiket lucky draw, sa rai ma phi bad sa pyrkhat ma phi lashai ka sngi kumno phin leh. Hala phin shim da ka pisa kaba shong dor 7 lak tyngka lane phin shim da kane ka local taxi. Lada phi shim da kane ka local taxi, sa shu pyndonkam beit bad shu shim ïa u shabi bad sa shu start beit drn bad sa shu rah beit sha la ïing. Namar ba kane ka kali ka la biang lut na dong sha dong khlem jingduna wat tang khyndiat. Naduh ki kot ki sla ki long kiba biang bha, tip top bad solid bha. Te sa rai ma phi bad sa pyrkhat ma phi paralok lashai ka sngi. Te sngewbha ban peit ïa kane ka local taxi. Kane ka dei ka kali local Shillong Region kaba dang tip top na dong sha dong, naduh ki kot ki sla. Te kaban pynïalehkai lashai ka sngi hangne ha Malbari Fishing Pond. Te ka dor tiket ka dei 300 kawei bad lada shim ar tylli yn kheiñ 500. Ka por pynïalehkai kan dei beit ha ka por 3 baje. Te ngi khot ngi wer ïa ki paralok lane ki paidbah, sngewbha wan ban ïashem bynta ïa kane ka lucky draw kaba dei ka Shillong Region. Te lada phim treh ïa kane ka kali, yn ai da ka song pisa haduh 7 lak tyngka. Te kaba ar pat kaba dei 2 lak, kaba lai ka dei 1 lak, kaba saw 1 lak bad kaba san 50 hajar. Te sa wan ka por pynïalehkai ka dei ha ka por 3 baje thik lashai ka sngi hangne ha Mylliem Fishing Pond, hangne ha area Mylliem, haba hap hadei ha East Khasi Hills District. Te peit ka kali ruh ba itynnad sha sha, peit tang ki kot permit ruh ki poi ïa 5 lak lane 6 lak.